Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah H S Shylla, ha ka 24 tarik Kyllalyngkot 2019, u la lum lang ïa baroh 11 ngut ki rangbah shnong na ki kyntoit bapher bapher jong ka shnong Krang, ban ïakren ïapynbeit ha kaba ïadei bad ka kynrum kynram kaba la mih ha kitei ki shnong na ka kam synshar shnong synshar thaw. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang, u Bah H S Shylla u la ïathuh ba ka KHADC ka la weng noh ïa u Preden Singh Thabah na ka kam acting lyngdoh ka Hima Sohiong, katba ka jingweng kam shipor ïa u Bashemphang Thabah kan neh beit kumjuh, bad u la ïathuh ruh ba ïa mynta hi ïa ka Hima Sohiong yn peit bad khmih da ka District Council tad haduh ban da pynbeit thymmai pat da kumwei. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba hadien ka jingïapyni kaba markylliang na kitei ki rangbah shnong, la lap ba ki don katto katne tylli ki shnong kiba long ruh ka daw jong ka jingïakulmar, bad kumta na ka liang ka KHADC kan sa leit ban peit ha kitei ki shnong ban sngap bad shim ruh ïa ka rai jong paidbah kaei kaba ki dei ban leh. Te ngi sngewthuh shisha ba ka don katto katne ki jingeh kiba la lah. Hynrei ngi la lah ban jied pat katto ka lai tylli ki shnong kiba na khmat, te kita ngi lah ban wan, kum ban wanrah na ka bynta ka jingsuk jong ki pat ka don da kawei ka lynti. Te kiwei pat ki shnong, kum kane ka shnong Umsir Lum Thangblang, Umsir Dawlieh, bad kane ka shnong Dawlieh Mawrasnai, ka jingeh hangne ka long ba ka jingïaknieh ïa kane ka Mawrasnai. Te u rangbah nangne u ong em pynlong lai tylli kine ki shnong, pynlong tang kawei, u kmen. Hynrei kine kiwei pat ki ong ngin long biang lai tylli, ban long kawei, ka la eh namar ki la ïoh scheme na block, na u MLA, na ne na thai ka la eh ïa ki. Hynrei ba u ong lada eh kumta pat, ka jingïaknieh ïa kata ka shnong Mawrismai. Te mynta ka mut ngin hap ban leit peit hangta, ka mut ha kane ka lai tylli ki shnong, ngi la lap mynta ba i jingeh i dei tang hangtei hapoh Mawrismai. Te ngin sa leit kyrpang hangtei shnong ban shim ïa ka mon jong u babun balang hangto ha kano ka rukom ban leh. Te nangta ka wan pat kane ka shnong Jamyntlen. Kane ka shnong Jamyntlen ka biang, hynrei ka shnong ba ka jingmih pat jong kane ka shnong ka Krang Nonglum Pyrdoi Lum Dewiong. Te hangne ka mut kan ym da eh ïa ngi, ngin sa leit, ngin leit tang ïa kane ka shnong hangto ban pynbeit ïa kine ki, ïa kane ka jaka. Tang kine ar tylli. Te ngi la lap ba ka problem hangne ka dei ba hangne ka babun ka long ba ka Nonglum Pyrdoi ka dei kaba katkum ka jingong la shu shim nangne nangtai ba pynlong. Te katno ka dei, katno kam dei kata, ka mut ka suk. Te nangta ngi lap ba kane ka shnong Mawkhar Marbaniang, kane ka shnong kam don jingkulmar hangno hangno ka biang. Shu long ba don tang katto katne ïing kiba leit nangne na Mawkhar Marbaniang, ki leit ïasnoh shnong shawei pat. Te ïa kata ngin sa pynmih da kawei ka order hadien ba ym don, ym shah shuh ïa kane ka jingïaphet na kawei ka shnong, sha kato ka shnong dei ban long beit ïa kato ka shnong. Nangta ka wan pat kane ka Krang Nongrum, ka wan kane ka Krang Nongrum Center, bad kane ka Nongrngi Krang. Shisha kane ka dei tang kawei ka shnong, hynrei la pynphiah ïa ka pat haduh lai tylli. Ka sah kata ka Krang Nongrum, tynrai kata, ka la rit palat. Nangta ka wan kane ka Krang Nongrum Center, kaba mynta dang don tang arngut ki rangbah shnong kiba mih. Une u rangbah shnong ba ar dang don mynta dang ha kane ka 28 tarik u December dang ïoh sanad. Te ïa kane ngi hap ban pynbeit lai tylli kine. Ka mut kane ruh kan ym da don ka problem kaba eh. Te ka wan pat sa kane ka shnong, ka Krang Nongshiliang Lum Kynton, bad kane ka Krang Nonglum Shiliang Ïew. Te kane ka Krang Nonglum ka kam beit ba ka Krang Nonglum bad kata ka Nonglum Shiliang ruh ka dei kajuh. Te kine na rum pat kim treh shuh ban leit lang bad kata. Te utei u ong to, ïa long lang biang kajuh, long sordar ma phi ruh u pdiang. Te hynrei kine kim pdiang. Te kata ka mut mynta ngi la sngewthuh ba da ngi khot sa shisien, ngin khot noh tang shi khyndiat khyndiat. Ngi khot shu mut kum ka Krang Nonglum Shiliang, kane ka Krang Nongshiliang Lum Kynton, bad kane ka Nongrngi Krang. Tang kine ban ïa pynbeit hangto. Te mynta ngi la lap ïa ka hangno ka problem, kano ka ïasnoh, kano ka ïasnoh bad kano. Te ka la kham suk ïa ngi ban pynbeit. Te ngi i hangne ba baroh khoit hi na baroh arliang hi ki kdew ba leh kumno haba u Lyngdoh u la shah te ngi la ïathaw shnong. Te Te ynda la ïathaw shnong, ngi la ïalong shnong, ngi la ïoh ki scheme, la ïoh kine kitai, la eh. Te na kane ka liang ruh ki kynnoh ïa u Lyngdoh, te na katai ka liang ruh ki ong haba u Lyngdoh u ai shnong te ngi ïa thaw shnong, mynta la long shnong te ba phin phah weng pat la eh. Te mynta nga sngew ba ngi la narrow down ïa kane ka problem, ngi la sngewthuh hangno ka don kano. Te ngin sa, ïa kane ka record ngin sa buh biang, ngin sa thaw kumno ngin leh. Te hapdeng jong kane ka jingpynbeit ka mih ka jingkylli kaei kaban sah mynta. Te na ka bynta ban pynhun baroh arliang, ka mut u Bah Shemphang Thabah ruh u long suspended kumto. Te u Bah Preden Thabah ruh ka mut u la, ngin weng noh ïa i na ka kam acting Lyngdoh, ngi wanrah shaduh administrator napoh District Council. Pynbeit ïa shipor haduh ban da lah ban pynbeit ïa kane namar ba khnang ba lah ban pynbeit kloi ïa kane ka kam. Oi, kaba sah mynta ka mut ka status quo ka sah beit kumjuh. Kumba ki long kin sah kumjuh, ki long rangbah shnong ar ngut ne lai ngut ne ki sah beit kumjuh haduh ban da dep kane ka jingpynbeit.